Kawei ka jingjia kaba la jia ha ka 4 tarik u Jylliew 2025 ka la pynkyndit ïa kiba bun khamtam ïa kiba ha ïing ha sem, ha kaba uwei u samla uba sah ha Madarting u la shim noh ïa la ka jong ka jingim ha u tyllai phasi. Kumta ban sngewthuh kham shai halor kane ka jingjia, la ïoh ban ïakren bad u Rangbah Shnong ka Madarting, u Bah Ricky E Lyngdoh, mynta ka sngi ka 5 tarik u Jylliew 2025, ha kaba u la ong ba katei ka jingjia ka dei bym poi pyrkhat, bad na ka liang jong u ruh um pat ïoh ïa ka daw kaba thikna, hynrei u la ong ba la shu ïoh ïa ka phone call ha ka por 2 baje eiei, bad katkum ka jingtip jong u, utei u khynnah u dei uba sah wai ha Madarting lem bad la u para, bad ki dei kiba wan sah sha Shillong ban bylla. U Rangbah Shnong u la ong ruh ba utei u samla u dei bym don kano kano ka dak sniew ha shnong ha thaw. Katkum ki tyllong ba la ïoh lum jingtip ba une u samla u la tip kyrteng u Korbar Talang, 28 snem ka rta, uba dei na ka shnong Sohkynphor, East Jaintia Hills District, bad namar ba kam don kano kano ka jingsuba shah leh sniew na ka liang ki pulit ka Madarting PS, ki la aiti noh ïa ka met jong u sha kiba ha ïing jong utei u samla, bad kiba ha ïing ki la rah noh ïa ka met kaba sah jong u sha shnong ban tep bad ban leh don burom khatduh. Te kumba la ong mynnin ruh ma, nga don ba phone te nga batai kumta hi, namar ki phone ïa nga hapoh ar shiteng. Te hadien to te nga la pyntim noh sha pulit bad nga la ong ïa ki ba kim dei ban ktah ïa ka met, ïa ki to kat ka wan pulit. Te ngi la mareh ban run shatai, la poi shatai te ki la wan ki pulit. Te haba wan ki pulit ngi la aiti beit noh shen ki pulit ka ngi la ïa ka kam. Te mynta ngam tip, ngi la kylli pulit ruh, pulit ong ym pat ïoh, ym pat shai ka. Te kito ki dei ba shong wai shane. Ki don lai ngut shipara. Ki hangto ba, hangto jaka te ki sah tang ar ngut shipara. Ta 10 hapoh 5 snem. Te ngi hapoh, mynnin te ngi shu tip ta hapoh 28 snem. Ha ki la kit mynnin hi. Ma swan ki ba ïeng, ma swan ki la kit mynnin hi. Te sha haduh mynne mynstep te ba ngi kynduh baroh ka ki ong kyndit kan. Namar mynshi sngi ruh dang shong ngi ruh khana ba ngi ïa ki khana shatai. Te mynne mynstep ruh por leit bylla u ong ngan u phone sha ïing ba u trei, u ong ngan wan bylla mynta sngi. Tang kumta hi. Te baroh ka ki kyndit kan. Sha ka daw te ngim tip ba ka daw ïa. Ba u briew ba kumto ba shu khie ba shu na ka jong lynti ba u ju don daw, shlok ruh don daw kan. La shane ba shu. Ta trai namar u tu para u pa nang leit sha ïing da. Ka ïing ka khang tu ïing la plie po ku lap ba ïing tang u briew tu para u leit bylla. Ïa mynta te ki phone trai ïing. Ki phone trai ïing ki ïohsngew ba la ïa spot ki pen, ka jia tu i phone la ïa. Te mas kumto hi te nga pyntim la ki pulit. Ka la shen TV ki pulit. Madarting Police Station.